Kohimen kopera payid hautrai Jisu Christ. Haka gospel mindakas ngi yesngo syapang arngot ki briu balashem balalap badiomad ya Jisu haka jingim jengki. Habakile yomad ya Jisu kim shimla satya ban set ya ka jingyomad Jisu. Ban yomad ya Jisu ngidon kam ban sarengat badu. Omde shupet yawu. Omde na shupet jingai nawu. Hendra ngide ben bud yawu. Ngide ben sarengat badu. Ngide ben ngap yawu. Ngide ben puson ya ke jingir jengu. Ngide ben yomad shimet yawu. Shisin bang yomad shimet yawu. Ngin kerla long paralogu jengu Chris. Bangin long shibinda badu Chris. Badia ka bang yomad. Ngin stang ban itu syakiwai. Ngin stang ban kering yakiweiru shaw Jisu. Badina kata daw, shisin wandrias, ula late paid, ula saringkat badu. Namarba, ula kwa shishaban yamad. Nakata daw ula kali, kotrai, hangno mesa. Badu Jisu wang alewan pay. Man pa iway, bakwa ban yamad u Jisu, kide ban lay shong ringkat badu. Ngide ban pelut ya ka por ringkat badu. Ladangim tre ban pelut ya ka por ringkat badu Jisu. Ngimla ban mad ya bu satya. Bun sin, bun ki kerstan, ki paid ya Jisu. Henry kim tre ban pelut ya ka por jongki badu Chris. Man le ki por bangi late retreat, ngi wan retreat, ngi wan shong ringkat badu Jisu. Dei naga daw haki retreat, haki convention, habaki bri ki wan pelut ya ka por, kisngo bakadon ka jingta haka jingim ben siyam jangi. Bad ka penkala ya ka jingim jangiru haka ju ka por. Dan bun ki briu ki kala ka bamod haba ki shong retreat, ki puson ya ka tin utrai, ki duai, bad ki pelut ya ka por jangi badu Jisu. Bad kum u Andreas badu yanis kila lay shong bar roshimi. Bad kila ngap ya Jisu. Ka jing ngap Jisu kabamud jing ngap ya ka tin utrai. Ka tin kala long do long snam hapo jonki. Bad ngila yosngo shisin Andreas ulayomad ula lay wood bad ula wan yalam yawu himmen jongu Simon Petrus. Badu ble u Jisu ula ai hawu ya ka kerteng kepas pilong ubaskem pinsolong ru ubaskem te kane kalong ka ministry jongi ivehi pa ivehi ka jingim jongi shisin bangi stang ban yomad ni kring ya ki weiru shaw Jisu ni pensluri ki weiru ban van shaw Jisu ba makiru kin yomad ya ka bangi yomad kane kalong ka jingkot jongu Jisu ladang imla ban kring ya ki wei ladang is sakut haga jinglong jongi klam yomadu Jisu kai ka jingma kumba ong yanis bakuin haga shati jongu mendagas ngi om kito ki ba id ya ka pop kito ki bialom paralok bad ka pop kilom paralok jong uksui hangni yanis bakuit ulakaran shai kadad namar ulong uwe na kisendran wala yomad shirhem ya Jisu but nadu ka por ula shang ula sa ula yomad Jisu shim kwa ban imshu haka pop ula shania barabor haka shadem jongu Jisu but dakata ka jing shania jongu jingir jongu ula lai luina ka pop but ula sauturu haba u Judas haba ula stang banlom paralog jongo bamen paralog jonga pop haba ula sange ban shania haw Jisu haba ula sange ban yajan badu Jisu ukalalong paralog jongu ksoi namaru yanis bakwit ula yo ihi halaki jongi kemat mano balong paralog jongu Chris mano balong paralog jongu ksoi kino ki briu ki idia ka pop but ki ya im haka pop but ki ya im but ki briu ki belale pop kilong ki parlog jonguk soin naga daga daw hangni yenis bakudala kran shai kadar ya kanega pang ngideben kelli alade ngilong parlog jongno haka jingim jongi kamshimut ngilong kristan lada wad lada ngilong kristan ru wan hadin bangi don jing shai hapo jongi wan hadin bangi don ge jing sautu hapo jongi ngi jit balong parlog sui
Buon ki Kristan, ki balong ki jong Chris, ki kalalom paralog jong uksuit, namar ki kintait linter, yaka jing shai jong Chris haka jing im jongki. Ki kintait linter, yaka jing kot jong ble, ben im haka jing im kabakoid. Don bon ki brio, wan hadin sautu, ke jing im badu Chris kabamot, ngide ben im haka jing long koid. Ngide ben kintait linter, yaka pop naga jing im jongi. Kano ka jing ya jan bat ka pop ne kano ka jing pin sno ba bat ka pop kalong ka jing pin ya long paralog badu uksuid ulawan nadu bastang ban pinjot ustu uksuid nadu bastang ulale pop ulastang ya ka jing tinju ka jing pen shoy badu bad ka im nangda ter bad ki kon benrio baro ha ka jingim ba kilang ngop Shingop haka pop kawe hadin kawe pa. Tekadba pi puson kaneka tinu balay pidon kamban puson ru badno ngajan minda. Kato ngajan baduk suit ne ngajan baduk kris. Ladangi ong ngajan baduk kris ngi haban yale yakatuma persya yakapop bad baro ki kambam guin haka jingim jongi. Ngimla banong ong ngale ki pop barit baria. Lada de ki pop barit baria ne ki pop bakrau ki long ki dake sinjonga jing bam kuin haga jingim jongi. Ladangi le pop da ki kemaj jongi, ladangi le pop da ki sindur jongi, ladangi le pop da ki jimur jimbarkan jongi, ladangi le pop haka med jongi, ladangi ngop haka pop bakrau ne ki pop barit ki pop ki long pop. Man la ki pop ka pendingit yangi. Man la ki pop ka pinjinga yangi naka jingalong kawe badu Chris. Lada kino ki pop ki pinjinga yangi naka jinkoi bad ka jingalong paralog badu Chris. Ngide ban jingai no, ngide ban kentait no, bad ngide ban man pai shaka jingir ka jongo Chris. Bad kumno ngila ban man pai ngiha ban sa rengkat badu Jisu. Ngide ban puson ka ketin u Chris. Ngide ban shashkor ya u Chris. Ngide ban id ya ukris ngide ban kongo ya ukris bad ngide ban kring ya kiveru shaka jingedu kris kumu Andreas habaula yomat ula wan yalam ya uhimen habang istam ban wan yalam ya kiwe shau Jisu ban yomad ya jingir jongu ka jingkuit kanang pinskem shushu hapau ka jingim jongi nakataka daw kane kalong ka ministry lembaka gospel Jisu pengen mau yangi ban shimmenda ha kaneka ministry mano bala malle man ki bru ki laballe man ki samla ki laballe man ki kinna ki laballe man ki longumi ki laballe man ki longupa ki laballe ngilaban kring ye ki wai shau Jisu kawe ke rukam bangilaban kring iya ki bru shau Jisu ne yarap ye ki ban kala ka bamot kalong lembaka jimpin don kam yaki retreat center minshwa ngimla ban mudur bangi don retreat center hakari kasi hills mindau Jisu la kerku yangi daka badon ar laitili ki retreat center hakari kasi hills minda ngidon kam ban kering yaki bru kumne kum Andreas ngide ban shimmenda hakane ka ministry man pai vai ngila ban shiminda kumkini ki ministry ngila ban ai ministry me ki vai khilei shakata ka retreat center khilei shakata ka convention khilei shakata ka inner healing retreat khilei ban shong duai hakata ka retreat center te ngim du eye habangi ong ye ki vai yakaba ngiyomad habangi ai ministry me ki vai kai ka badang jia hangi ngirungin suya burom ngirungin suya jinga ngirungin sa roy haka jingkud uplai hadu katno ladangi pais audong jongi don bun ki brio ki bampat tip syapang ka lat ka lindi ban lai luit na ka pop don bun ki kon samla ki du jinkermen hapadeng jongi kamda me uni usnem jonga jinkermen usnem jonga jingi jingpende mai men siam jongi uni ulang usnem balai kerpang yangi balong ki pilgrim jonga jinkermen Henry don napadeng jongi buon ki kon samla ke la do jingermen lese ke la ngop shisin arsin ha ka pop kimnang shuban le kumno kimnu shuban yetu yano ya ke jing tolot jongi don ki longopa ke ba im ha ke jing sosi kambun sin na ka dao jonga pop namar
Omdon mano ba pensyai yaki omdon mano ban ai jingmut batima yaki kisakut haka jingyalong paralok baduk suit. Wadlada kidon hapo jonki kaneka kam kabakile kalong kabasunyo kan penjot yaki henre kimnang shuban light luit. Henre habang idon ke jingtip hapo jongi kumu yanis kumu Andreas ngi haban late on ngalayo madu Jisu. Habangala leisha to lese habanga leisha kataga retreat habanga leisha kataga Bible convention habangala ekendu tau father habangala ekendu yaitai sister habangala duai rangat batki ngala yomadu Jisu nadu kataga jingyo madu Jisu ngala laban kelaka bamod ngala laban pendemai yaga jingim piru pilai piru pishimenda piru pilai ngap yakaktenu try piru pilai nagabendaga retreat ha kaneka dor menda usnem ngilaban penkraw yaka jubilee ngilaban penkraw yaka jubilee haki inga semjongi ngilaban penkraw yaka jubilee haka imlang salang jongi ngilaban penkraw yaka jubilee haka hapedengi parasambala ngilaban penkraw but penyar yaka jubilee hapedengi paralongumi paralongupa hakaneka dur ko himmen ko para ngilaban pinyo ngilaban yarap yaki weru banyo mad yaka jingaye jonga jubilee kumu Andreas ngiru ngidon kamban van pet ngiru ngidon kamban van sa ngiru ngidon kamban van puson ngiru ngidon kamban yomadu Jisu yakabang yomad ngi pinperiang yaki wei kenamba ka jingim jong malaki briu kan kala lemba ka jingajan badu Kris Dina kata daw lese ngakarmen bait ujisu labu yaki retreat center ba per ha kari kasi hills ban kring yaki we ngimla ban no ngan le kum no habang yakendo yano ngilaban ai mensiam lese don bon gibru kiwan kana hangi ngan le kum no ngadon ka jing sosi ngadon ka jimpang ngadon ka pop ngam nang ban imshu lese don ki bru ki badu jinkermen ngios no shapangi kana jongi bru na mar kila du jinkermen ki peniap ya late ladang don ka mensiam ban yarap yaki ngilaban penim bun ki bru na ka ban penchot ya ka jingim jonki ujisu kot uwering i vei lemba ka ne ki yukrish bakoid lemba ka ne tin ka bangi puson ban yarap ega mensiam junkive longi missionary longi pilgrim bayai chakinga sem junkive longi pilgrim by jinkermen yakive longi kon by jinkermen yakive ai ba man pai wei hapadeng jongi ngiyamad yaka jinkermen bakrao haka jingim jongi haka balai luin naka pop laka daka bastang yaka tema persha ya ubamen ngimde bandu wat iwe ya himmen ne para jongiro daka bayalong paralog jonguk suid ke jingim bat ka pop jingya jan bat ka pop kalong ka jingyalong paralog baduk suid ngide ben pinduno kata ka jingyalong paralog jongki daka ba peni haki ya ujisu daka ba itu haki shapangu Jisu daka ba peni ya ka jingshai jongu Kris kenamba ka inga sem jongi ka imlang salang jongi ka balang jongi kan ki irat da ka bor ka jingit bat ka jingis ne ka jongu Kris tongin duai naga pinda ka ne ka jingai ha ka ne ka yukrish bakuit ba Jisu in karko kardo yangi Jisu ba it karko kardo yangi pelong yangi ki pilgrim bara jingkarmen ha ki himmen ki para jongi banginai ka jingkarmen jonga jingkoid nginangai ya ka jingkarmen jonga jingid nginangai ka jingkarmen jonga jingisne ha ki himmen ki para jongi bangin kring bon ki men siam na ka pop bangin penduno ya ka boruk soid ba aptap ban penchot ya ki himmen ki para jongi na ka ba pingop ya ki da ka ba pingop ya ki ha ka pop Jisu bai pen kalain bor ingi vai pai vai bangin ele ka tama baduk soid ba unum yo kabu ban penchot wat i vai men siam ru na pedeng jongi enyaro ya utrai Jisu Kris